ใส่เสียนกับขอดไหลพีมันเนี่ยชักริวเบลย์เด็กจิงร้ายรอห้อยงากว้านเป็นกันมาพี่นักเต้นกับจงเบลย์นักกิตาบอุจูชัวกับน้องบาอับซาวกับขอดขัดสันกับบ้องฮันเรมังอาเล่มกับยินจงอาเงินชักริวตรายเงินชักริวเบลย์เงินไอกับจิงชักริวกับจงอีกับบาลองนาดูกับโดนวดบารอากว่าเป็นเชื่อมันตาลังมันงี้เนี่ยสโนลังมันงี้หาเป็นเงี้ยร้ายมันเป็นเฮร์กับจิงรอชูเบลย์วัดชาบัตตังมังงีไปยังนั่งเนงินร้ายเรื่องกว่าไอพีมันชิมมันตาลังมันงี้กุมตางขอดไอพีมันชิมมันตาเงี้ยร้ายแล้วที่จะร้ายบ่อาร์สปาเลยบุกได้อาร์สปาสันพวยเงี้ยนั่งยาจะเซยอนอิตนัดจงอุตรายกุมตางเงี้ยสโนกตีลังเดเป็นเงี้ยร้ายกุมบ่อองกับเตี้ยจงเบลกับคิตาบจูชัวกันลองว่าอาร์สาวขอดขัดสันเรื่องมังอาเล่มกับยินจงเงี้ยชักรีอุตรายเงี้ยไอกับจิชักรีกันกับปอร์สูเบลเจงมันตัวเงินวายบันเป็นสาวาจิงอีดูเปลยบันเป็นสาวาจิงอีดูเปลยสาวดงกาแค่อุตรายสาวดงกาแค่อุตรายอีกีคนสิบแห่งตูเกนติวน้ำแคลมวายเป็นบนาเกลเตงอุตรายกลแหลงเป็นบนาเกลเตงอุตรายกลแหลงบาเป็นริวอิบยุตรายบาเป็นริวอิบยุตรายเงินนางยาชาเซจงมูตรายเงินนังอยากจะเตชะเสียนจันนองบาคูจงมูตรายนุ่มเสียนบาดังดาบูรอมจงมูตรายเงินยาหาเล่นติกเสียนลาเงินยาทาเล่นติกเสียนันลาบัดพอยรีมแนงเพื่อนายบัดพอยรีมแนงเพื่อนายจึงไว้ยังอ่อนยายสากัดบางชาพรางนังยายเงินนางยาชาการีอุตรายเงินนางยาชาการีอุตรายรีบาเพียงบังจุบลารีบาเพียงบังเงินนางยาชาเซยอนเงินนางยาชาเซยอนนี่เต็นนัดจงมูตรายเงินนางอยากจะเตชะเสียนจันนองบาเงินนางอยากจะเสียนเงินนางอยากจะเสียนนี่เต็นนัดจงมูตรายเงินนางอยากจะเตชะเสียนจันนองบาบาคูจงมูตราสวันลำบากจิงเกินคูกุมบาลากุลาอุตรายอายมชองเปิงอาเก็นวันรู้บาอูนองเปรมอุนอายลำบากจิงเกินคูลำบากจิงเกินคูมีวันจิงเจ้าจิงอิสไลลาจูปานปิวลำบากเอกปาน
kyrkhu Atu ai nentangin mang Nentangi plabat ngi kerdo Mentayu jisu diwan Labak kyrkhu diwan Jingjao jingis mei lang juman Tiyu labak ngi kerpan ngenang yan Ngenang ya cha seyon Seyon di tenat jongdu Trai ngenang ya cha te cha seyon Chanong ba ngenang ya cha seyon Ngenang ya cha seyon Seyon di tenat jongdu Trai ngenang ya cha te cha seyon Chanong ba ku jongdu trai Imani emitrai Oh ngidam si mimi jisu Ku trai main Ngimani emi jisu Ngidam si yami Ngai ku Blei Jingiaseng thei jang Balang Kabala shania hanga ban ai ya ka Bible study kum simanta jong jirakhi ya kane ka Women's Week jong kane ka snem haka basudang ai ku Blei ka Women's Week ka badap de kyrkhu ka badap jingkermen ru ya ki khurgan thei baroh jang Balang ho je ki parabangeit baroh haka teng jong try bonom ne be jong gi uji supres ai ku Blei ki turu baroh ki ba isimanta hakane ka online Bible study jong ka Balang ka jongi kabenta nak ting jong Blei ka ba ngala pensong norim na kabenta kane ka Bible study kalong ka kitab Exodus kalnong ka ba khat saw ka bi thu shapang ka ba iaid lyngba ya ka duriaw ka ba saw bat ka khot ka ba khamlong pedeng nak kabenta jong kane ka Bible study kalau khot bakhat san kaba ong ikitien kumni baru try ulong hau Moses balai ba mileniar hanga tukuren hai khun Israel bakin nang iaid no tukuren hai khun Israel bakin nang iaid no ya kitab Exodus kabakan thup ha ka Torah kamut ka kitab ka hukum kabakan thup ki santli ki kitab ki ba ningkong ek butan ka Bible kitab Genesis ka kitab Exodus ka kitab Leviticus jingkhain ber kitab Deuteronomy yakini kitab latho do Moses badya kitab Exodus kinong thok menturi ki ong ba lapendep ban tho eka hagasnem sauspa shwajo Chris kini kitab ka yathu ya ka jailenti khun Israel na Egypt syakari kanan ni kata kari jong ke jingkular don sibun ke jingjak ba phla bar ki kamba ki bakhrau ha kini kitab kadan ke jingtho ha ka kitab jingkhen iwe sausan saufun riu ka bi thu chphang ka jailenti joi khun Israel ka bi thu ba la da khen yo pai ba Israel balami na Egypt tang kishen rang ki ba arhus nem karta batam ki belalong banlet ile thma kilong baroh riulak lai hajar sanspa san phungut hangni kamut klem kun thup yi kin thei bat ki khanna kinong tho commentary ki batai bau pat ba boro udon kumba ar million ngut lani ar phulak ngut mudur kumlu Moses ula banyalam kat uni upat ba bukumusyab keduriaw Lengi pulih kalau nong bakhat lai ke kitab Exodus idkhot khanyor puar lat kho bahakan ke jalanti ke jongki ublei ulai alam na khmat jong khun Israel hakadur jong Richard o akapormen sengi
ban hakadur jong rishot ding hakapor min miet kanikal nong khat sau baroh kowe kabadan life way tigi to khot kaya thu khana chapang kabayat lyngba ya duriaw basaw khot ba prak ong kumni hendegi khon Israel kale mi no dagakti kabadon bor ki khon Israel kala mi no na Egypt dagakti kabadon bor in puli kene ka lenong le thu bu pharo ubolong no sanchar ni usim jong ku Egypt ulong be donut bat haba ulap lat ikhun Israel hadien bau blei wangal jobi ula syok yap ikhun shenrang ningkong baroh jong ki Egypt ulas ko benut bau ulap lat merau ikhun Israel merau syu nong tresyu chakri chakor syu nong berisi banyarap hakabatei yakinong ba bat kumta teter kumta ularai kut banbe nadien jikhun Israel lam badupat yapom ubakrau ong kenika kitab dan kumba ruspa kikali yapom ibakensai bat baroh kikali yapom kat kibadon hakai magijib ye kita baroh uparo ulapawan nangta ulapawan du yeksipai kiperton baroh kat budon nakamta ban be ikhun Israel nadien banwan lambiang yaki sya keri Egypt ila basuthu bau habban punon kam sipai berton borok kikali pom borok nama udan bol omontan jan kumba arpolak upat ba kamlang bosuk habakilami banwan yalam biang yaki batkat bau dang be nadien ognitin jong Blei ulalap ikhun Israel bagi syong dara harut jong duriaw hajan pi hahirat hakmat ka balsepon ong kenikal nong pinpuli khot iwe hadu sipo kikhun Israel habagi phaidien kilayo i ya kini kispa Egypt bagi wan be nadien jongki ngin puli khot sipo khot we la tho kumni kikhun Israel kila khawet sikadai kilal nyar hau trai bar kilo ong hau Moses namar bamdan jengtap hakari Egypt bamelaya lam no engi ban yap hakani karikhlau kata kalong kejengkeli kabakila keli ya Moses kalau bapala bai khun Israel nadu bakimi na Egypt kitan sibun kejengkeli sibun kejeng khnyum sibun kejeng bamhun bar kiban pau ya kata huni noilam joki Moses bar hane ki ong balim dan jengtap bamoy lam ngi bengin yap hakani karikhlau kim susu bu Blei udan kaplan Blei ubala khot nadu kepatemen jongki Abraham udan kaplan nakabenta jong ni kejabin riu kabala jid in puli khot khra kolom khat sa thot pra la tho kumni ki Egypt tikin satip bamanga ngalong utrai ondang ala yo burom halor upharu bat halor kalia pom jong bat halor kino songkulai jong baroh utrai ulah pa ongkom tamu to ong ikhun Israel bangalo manga utrai de manga uban yo kaburom halor jong paru halor jong kikalia pom jong halor kena songkulai jong baroh bat bagi khun Israel kila syaptieng banyo i yeki Egypt bagi be nadien bapla kolong buni Blei ubaju ya haswa kadaraki Israel ulakan riak no bula ya nasyadien jongki kumjuru urishal o urishad ding kilakan riak to nasyadien upat ba Israel ban khanglan ya kipat japom ke Egypt bantur seprang ni puli khot khat khandai arpho uni Blei ubay alam yaki yakalante ya jongki nakhmat uni Blei ubatip ubay i yala ke jongki beriau habawi i bakilalan nyar bakilah syaptieng uni Blei ulah kriat tanah syadien jongki nang ta urishal o jong umen sengi urishal ding menmiet kila kriat na syadien om so nakhmat di kun Israel balai bakin yang hapedeng ban khanglat yak sipai Egypt baju paru bakin tur persya ya kikun Israel ngin pulis ulah thok kumni kan long ti Moses ulah ong hoto paj ba what syaptieng pi tu sange
tu khmiru ya kaji penem jong utrai ya ka baun saai hapi hani kasngi namar kita ki Egypt ya ki bafilio I hani kasngi pin om yo isu ya ki lanu lanuru utrai unyale nak mata jong pi namar kata tu das ngap jarno pi ong gi khot khat lai ba khat sao Moses habdeng ta kapur haboi I bani khun Israel kila lenyar kila syaptieng baraboi I bu Blei ulakan riak no na syadien ban yada ya ki ula pentengen ni khun Israel nang WhatsApp tieng tukhmi ya kaji pen im ka jong trai uni Blei udan bat ngi udan akal liang jongi phim dei ba chap tieng wat len nyar shu sngap jar no phi badai kini kapor bu trai ul ong Moses tu kuran ni khun Israel bakin nang ya no mdei ban chap tieng mdei ban leng a ban pisa mdei ban kuslai henrei banang yaad no syafrang kamut ngamaduri khun Israel hakum kani kapor ono bam syap tieng ya kajing yap kilai I yo paru kilai I yek sipaya pom jong ya ki kalia pom jong mono bam syap tieng haba I kumba kajing yap kadana senda kadana hajan ban ngamadur kumni na kita ki hinrulak lahajar sans pasan hur ki rangba ki bat long banile thma ngat frai kini kat bagidon ki terepom ya ki waj ya ki sum ki lapen khre ki lasai long kat bolong banile thma persya yo paru badi sipai ki purton jong ngamadur la bandan kitu ki ba lesi ki banang ban jengi ki ti la berkhat mentai don haru jong ni duriaw basau lesi banshu berat ikitum kitam kita ter begidon ban genti suduriaw ban jengi ban pelayim iladi ban nginda puli nak ting jo blengin syam bakawai kabagi klam berkhat ban kabagi klam le kolong ban phai shu blei ubadan bor uni unong pelayim bakrau ubakloi banyale nak manta jongki dai khimit chu ban omdon kabamla bau blei ban bau ong yaki khun Israel bakin nang yaad no nisi kajing mut kebadan kolong kan ni what focus what pendit blut por hakijing what blut por hakijing ma what blut por hakijing tenju ki baker saudang ya pi lakam lang kabal suk badle kamta henrei focus lani khmiet bet show blei ulong ma unong panim unong pelan ni puli yakot ba phareng kita ka revise standard version igini khitien ki boong tukrani khun Israel bekenang yaat no la tho kumni tell the people of Israel to go forward tell the people of Israel to go forward bekenang yaat no syafrang kamlong basuk banyak syafrang hapadeng jong ki jingale ki bawan jah ka jingim kamlong basuk motor pang bedang jong syap tieng bat mantang i magi sngi kiba laker sodong dagi jing ki sngi kiba ngimla khlem so syap tieng ngimla khlem so leng a khlem so bisa habangi pet ya ka jing long jing man hakani ka berthai haka jela jongi ka bang la khami lenti baki ka ikin khamba ke hambet khambyang ten rei manta ni i ka jing kieu jong ka jing don ki bru ki ba yo ni ka jing pang ki bun bru ki ling a ki pisa ki snow syap tieng monobam syap tieng balakum kan ka por ngamodur pang ni ublei jongi uni ublei ubam jukwa yangi bangin sakut hagni syap tieng jongi bangin syong klikti hapdeng jong ji kuslai jong ji a jong ji pisa re hapdeng jong kita ukwa yangi bangin nang yat balai nama buni udi ublei jongi udon rengkat bat ngi lada kajing ma kawan nakhmat udan nakhmat jongi lada kajing ma kawan nadien ukan riak syadien banyadaingi udan baroh sodong ban keringi kasam kabak nang bai kelong koong ba uni ublei jongi ulong kemutua kemis er kaba piar gi thap niang ban kedup i khun siar gi jongka ban perlaj na kijing ma kumnungin pendai kini jekai bokraw ha kajim kristan
hagi sngi kiba mentah kapan engkong haga jele ke jingim shimet bar ki yengi sem ki jongi ke jingim hak berthai kamlong ke besuk ke jingim kolong ke bae kala lupa ke jingim wat klem uni kunyang jing pangru klem ke jele ki panabar kamlong ke besuk banim ke jingim ko pen sngewbha yu play kamlong ke besuk bat suhun bet hagi jing pendap ke jing biang ke jong kamlong ke besuk unam khuslai sepang kementa bas pangkala syai jong jing im hagani berthai kalong badap da gijing yale teng gijing pang ngju sitom teng gijing duk gijing kerdu bakalong ngju hagi yang kisam ki jongi kham tam hagi ki sngi ki bamenta shibun ki yang kisam ki baki bajanjar shibun ki yang kisam ki bakerdu wa kajing maham kajing di dan shibun ki yang kisam ki mamat ki jele ki bahaporu kajing kan ahad kajing pherjing mut siyeng sisam kini baroh kilong ki benta jong kajing im kajongi lalagran sepang kajing im jan man kasngi kiasriem kumbayat lyngba jong kani duriaw kebetulan khmat kumlungin jam persyaya ka kita kejaat pelung kita kejing shlai dan reh bangi puli yakni kitab ekstra nom khat sao ki thu ni bu Blei udon hasenda jong kejing im jongi udon hasenda jong ki yang ki sem ku jongi nama udai Blei ubam cukla ulong uju henen menta basu ubam cukut lado ulong urisol o ubailam ikut salmen sungi urisol ding ubalam ki met ulong uju Blei ubayalam yang iru ipuli kesam ki ba bai sbar huai ko Blei jongi umju samthia lem le yothia ndri udon man kasngi banyalam udon man kasngi ban sumar banyada iki brio ki jong u nama kata habdeng jongi jele dibagi mak nak jing im jongi shimet nak yengi sem jongi haki por ki bae ki por jongi tenju ki por jong ke septim ba ke jing ma uni Blei jongi udon hajan jongi nak ta daw wong nai fokus haki tu ke jing le yat shaprang ha ke jing im nama Blei udon hajan ngura semen sim wong irwai basu sos par huai happy hahirat bat balsephan kini junom nganom klet kamen sim jonga basitom shalau Blei kala phet kum tahi kala mi jing pelaj ba pelahi kabar hak jel tikum ki kristan bat kum kabalang bol ang sti efesas koldong man rir hot spok khat nyo bakum ki kristan kum ki banget bade kan hun jo banget la khot kabalang ngidan habdeng jongga thma ka bakan jam siam ki thma ki bakan jam thai ki don ki jele ki hima prahima ki don ki jele bagi jing tenju ki bon ling shop ya gaji im kum kabalang gaji im ji banget habalang ki don dan re kum kabalang kum ki banget don tang bi thma ka bashur khai bagata ka thma ka bakan jam siam upatros ogi we petrasan pra usaitan kumusing ubagaru uyat keleng udawat khnang ya unu bunyo ngoi teli iwe petrasan bat pra badena takadaw ong sangko pinda puli biang episas spokan yo ugran pang ki atiar jong kejinget tu ki no ya ki jinge atiar jong kejinget bangila banyele persya yo sim jong kejing dum bad yino sensyar haki jaga beneng kum ki banget bad kum ki kristan ngiem haki sngi batan shibun kejing kai ki bakla ki pun bakla ya kejing nget ke jongi ki pun sutu bakla ya kejing kejing baru Blei ki pun sutu bakla kum no bi ban im kum ki banget hakane keberthai dan shibun ki ong ba lanang pensuk ya kajing sngewbha jongi sepang kumno bangin im kajim kristan kibun kino yalap kibun no kren ki kham kiar bang kren ya kini no ki bae
ki badawa ya ka jing ai tilut ki badawa ya ka baba ya ka dik phna jongi bat shibun ki brio ki khamjit ya nigalti ka basuk hadu mentah ka leng perthai dan shibun ki kristan ki basap nistomben namar ka kerteng ka jong u Jisu Kris bat kini baroh ki dei ki ba lat kho akting jong Blei bakum ka balang kum ki bangeit ni dei ban ya lyngba haswa ba utrai jongi unslawan ban shaw yangi bat kini ki jele ki tinju ki long nak benta ban prang ya ka jinget jongi ong ibe Petrus kal nong ka baning kong ki khot lai hadusan ban prang ya ka jinget ka jongi bakan pernai kum ka ksiar bat ka wei pat ka long bu Blei uya le nak benta jongi ni puli ke kitab Ar Chronicle kelong Ar Pokasan u Blei uong namar ka thma kamlong ka jong phi ande ka thma kalong ka jong u Blei thma ke bakan jam sim ki bangi mat gidon yo Blei u Blei le nak benta jongi ka badon kam kalong bangin syushane au ka badon kam kalong bangin phai shu bangin ai ti u ye ki jing im ki jongi ka balai tungin ben khlan ye ka jinget yang skema ka norim batur syafrang tungin ben khlan ye ka jinget yang skema ka norim tur syafrang kisi norum phrale foi ko ong la u Blei ulong na ka banta jongi u u banya le bangi iwe yone saw ko ong lada ulada naba ulong uba kham khrau uba hapi ban yauta ubadon hak berthai uni Blei udan ka liang ka jongi maka tau ubala banya le bangi uni Blei ubadon bangi u kham slur u kham khlan u kham khrau ban ya kita ki badon ha ka berthai ni dan uni Blei ubadon bor baro habdeng jong ki jele habdeng jong ki tunju habdeng jong ki jing ma ke baker saudong hagini gisngi ke bangingi em kabadon kam ko lo bangin khlan ya ka jingai ka jongi kabadon kam ko lo bangin yang skam hakanong rim jong kata ka jingai bat ngin tur syafrang unra semsem kidura baras pale phuong syafrang tugin nang tur ka liang utrai ya lap ka gospel ya tur hajing shai hukum jungin le bai nong ai kandam syaka jingjob thiau yangi unyalam laga thama ka nangjur lele wat kan ran syania tang ho Jisu dei mo u bashan u Blei jogin makata u kwa aingi bangin tur syafrang bangengu u Blei bahap deng jogani ka jinglong jingman jong berthai kam sim khangla dengi bangin tur syafrang kum ki banget kum ke balang ban pendep ya ki mission jong ke balang ban trai ya kam jong ji penim banyak pun banai ka khubor jong ji penim banyak yu Blei bu plilat lyngba jong ki kor ki bor jong kani kajuk ladon wei ubak wa angi bangin song khop bangin song klikti bangin song bangin pudit ildi dang disap tiang hapdeng jong ki jing ki jing lagi buan uta udai usoitan uni ukwa bangin sngo no mensiam uni unkwa ban pendu borangi bangin so ke bangin la ban Yesu ndengi don ba yu Blei bong you must go forward di ban yat syafrang ngadon hajan jong pi ngolong uri syading uri syalo ubaya daya pi lat kho Hebrew khat ar bai ar bakajing im jongi perthai ka dege pet thong bat nak benta ka tak pet thong idon uwe unoyalam urul model ubalo unong penlong bu unong penjanai jong ka jinget jongi bau tau di utrai jongi Jisu Kris ong nong tho Hebrew dak ba khmi syau Jisu unong penlong bu unong penjanai ya ka jinget ka jongi ni phai syau baranget bahkini ki por ka bangi em ngi sol thu balai tang bangi phai syau ni shem jing tingen ni shem jing suk umdan dawai dashin umdan jing sumar umdan ka no kalat ka balaban pelait jengi na uni khnyang jing pang
ubadon mtip hari kala sodong jongi dan rengi don yau ni uwe unong bunong penjanai ya ka jingi ubakular banyak daengi ubalak ban khiaru ya ka jing pang jing stom laki long ibakrau hado kan ni puli kan long khasau kita pesadas wa phla ka long bu Blei ula penrengat ya kan duriaw basau ula perengat ya kata duriaw nang ta ula penyakhlat ya kita ki ki balayang kum ki kenro ula penyakhlat ki jong duriaw ula perengat ki benta ka bah pedeng jong duriaw kini ki ki yang kum ki kenro nakadiang berkaman nang to Moses ulah hukum ki usul baginya lyngba ya kata ke duriaw ke basau bad khusus kila yahat lyngba ya kata ke duriaw kila kamba ka bahrau ka butrai udale ha kata sni bagi siapa ijib ki be na din habaki ibai khudisal kila ya lyngba ya tahu duriaw sau kila be na din khudisal kila laban jam sesiliang jong duriaw ki siapa ijib kidang ya be na din onda kila poh bedeng jong tahu duriaw ubri ula phai kil nang ta ula kila be halor kita ki ba kata ka duriaw kata ki baker kenro kila tablin ya kita ki sipai jib baroh ong tin jo Blei ki sipai jib kila yap ha kata ka duriaw ka basau ka long ka kamba ka bakrau dong tin jo Blei puli khot lai pul kuwe kene kan long utau pat ba ula sap tingi utrai bat kila nget ha utrai bat how Moses usyakri ujong Gatip bakane bersedi kelong kebalingkot dia haba puli kene benta ke bejrong nak ting jo Blei kejing pelajim ikhun Israel hakani ke jaka ke bagia lyngba ia ke duriaw ke basau tanda ngait parabangeit sufla namar bu Blei jong ilong Blei jong kamba ki jah hadu benta kijing khia ki jah kijing pelajim ki jah kijing so Spanya kita nur kijing so Spanya ki jeng ki bejat ke pra ki jah halak kesngi dan sibun ke beliang thamai yo si yo mat thamai ya kijing hau Jesus Christ man kasi namar Blei uyai pen Blei uyai trei ya kam ju Blei uyai le kamba man kesngi man kelemat hak berthai baroh bar hapdeng jong kani bekajing long jing mat hapdeng jong prinsip tingi osngo ye khubor jong jipen khia ki khubor u Blei ule phla hak leng jong ka berthai nama uli u Blei u badon bor boro hadu mentah udang la ban dekat aliang ya ka duriaw ka basau ki kon sai kelai ya kani kamba ka bahrau na lor bekelai ya urisal o mensgi urisal dingmen u badon bat ki barabor kyo ya kani kamba ka bahrau ka Blei udale ha ka jing ka jongki basut nat banong ba ong tin Blei kilanget hau trai bat kilanget ru hau Moses usyakri ujong tu Blei unyarap yang iru ki bayat lyngba jong kini ki jingyale ki bolong kumujat pelung ki bakhi phalo hakade ka jella jungi hani ka rui ha ka perthai u Blei bodon bor boro udon hasenda jongi un pelat jingi un pendem jingi lada ni khmet seu ni shania bang ai tilut ya ke jing jongi hau tu Blei Un kyrkhu ya kini ki jing pekan mau ke bakhendian nakam ta burom chau amen tunya tuai u Blei bokpa jongi ubah peneng ngai ngo eme ko fry nak benta sudi tien ke im ke jame ko fry pekan mau ngi melong Blei badan bor paro ni duai ko trabe je menyerap ingi wei pe wei bah pedeng jong ki jele ki bangi mat nak jing im ko fry ki jing tenju ki sep tieng bangin phai sem bagi khmiet sama ka jing im kadi ban yat ko trabe je ni happen dab i kam ki jam ki jing tre ki jing ta ni happen dab ye jing shakri ki jing ko try ni mala ban shong klikti ko trabe je maka jing im ka dawa ko trabe je bangin ben biang ko try la kalong ye ka jing simet ye ki yeng sem ko jongi
Kakam ke jomai kadi bani iaid ku trabi hej. Menyerap ingi ku try nama kata. Bangin pas, bangin tip, bamemek wa ku trabi hej. Bangin iaid syafrang ku trabi hej. Bangin imsyong sahaju ku try. Hendengin iaid dagajing hej. Ngin iaid dagajing song skem. Bamek ku trabi hej. Me don rengkat bangi. Men me kula bana me no ek. Kawai kru ka kelamat jogajing im ku jongi. Namar ngi pani kini baroh. Hakateng jung try benar-benar jengim Yesus Kristus. Betul dah airu baca ek pada biang kejung Yesus Kristus bu try. Kejing kejung Blei bu kupa. Kejing selok kejung mensim bu khot. Kejing kyrkhu bilang lai huai Blei kejung lok rengkat. Bagi bak syakri ya meh. Hakani kerui kejongi. Badak keleng selak berteh. Nado mentah baca dik bam cukut. Amen.